Ka good news jang ka jing sing sala ka GP is not sabngi sai sin pan ka ai khuble bat ka pdyang ya boro kito ke bisa skor ya ka jing slot na ka tin ka jong play lamba ka ni channel bat kumju ka phang jang ka jing slot hani ko por kalong na ka gospel jong Matius kalnong ka ba khat khandai kat khat ka ba khan ria ka bong khmi ru uwei ulawan par ula ong ha u ko na hi kai ba bha ngan le ya ka ba bha ayu bangan yo ya ka jing e bom chikun ka phang jong ka jing slok jong ka por ka lo sa phang ka jing e bom chikun kani kalong ka we ka banta jong ka jing kran ka bu jisu le kran ba samla u baruspa une ulawan man kli ho jisu ulang ko na hi kai ba bha an le ya ka ba bha ayu bangan yo ya ka jing e bom chikut ka ei ka ni ka jing em ka theo ya ka por ka ya ni ka yom ka ei pat ka ta ka jing mot bom chikut ka ne ka mot ka ba om don shu ka jing sange lane ka jing wai no nila ban bo ka jing kali ka ei kata ka jing em bom chikut ka tin tan rai jo ka kentin jing em bom chikut kawan da ka tin grek ayunyos ka ba ka jing mot jangka ka kren je ka jing em ka ba klem don shu ka jing kot bat ka bom don hapo ka jing khang jang ka no ka por lani ka ayo ka tin ka jong ublei ka ong ka ni te ka long ka jing em bom jikot ban kin yi thu ya me ublei ba shisha tang ma me hi bat u jisu chris u ba me la pha kadai ka jing em ka ba shisha ka jing em bom jikot kadai ka jing em ka ba kar hai ka jing em ka bo blei u em tang ka ba yai em sa klam don jingat shu andai ka deiru ka jing em ka ba don ye ka jing sok ya ka jing kmen ya ka jing skong hon ya ka jing skong ha bat ya ka burom ka ba krau harangkat bat u blei hi uneu samla ulwan ye kan du yo jisu udon ye ka renyeng renyot udon ye ka dur ka dar ka ba byang udon ye ka kardan jo ka jingnang ka jing stat ka ba byang udon ye ka kam ka jam ka ba byang ulong unong sun syar udon shibun ru ka spa andai ka jing em jong u kam don jing sok jing skau ba kam don jing song hun kam don jing sok men kam don jing so scam kam don jing shngai ayu u jisu ule tu shai ha ki briu baro ba ka jing em ka jong u breu kam shong satya ha ka jing dap kerhai jong ki ei baro norwai shemen semuang ka spa ba ka skau ba ki mentoi ei kimla serpai kordet ni pang dalilai kumta une ha ka jing sliang ka ba jor jo ka jing em ulawan so jisu wan wat jing tip wan wat jing so thu an le kum no wan yo ye ga ne ga jing em bom jikon u kwa ba so thu ka ba shai ar mar u so don kam e ya ka ne ka benta ka tin ka jong blai ka kan shai ba ye ga ne ka jing em ka bom jikon dai u blai ke nyu bai ya ka ne ngila ban yo tang no blai lamba ka jing pan em ka jong trai jing Jesus Christ hang no ba nang no ngin yo ya ka jing em bom jikot ka tin u blai ki thu ba dei tang ha u try jing Jesus Christ ka don ya ka ta ka jing em bom jikot ba ka ta ka jing em ka long ka ba shai ba ki breu ki ba ka jing dom jong ka pop ba da them jik serengeu jo ka jing ya kin yo man tang no try jing u Jesus Christ u jisu ong ngalong ka ta ka jing mi pan ba ka jing em utau banget hanga la ulaya unyo imke jisu ong ngalong galanti ka jisha bat ka jing imdi ke prang bi e ban yo ya ka jing em ka babam chikot ngi dai ban wan show try jing Jesus Christ da ka jing ai ti lot da ka jing kla ka bamot ban bread lot jigi pop baro tang show hi bangin wan da ka ta ka download bat ka men sem baro ke ki prang bi e ka jing IT ka jong blai yelo jong khun bala khamar we
kalong bat pen ya ka perthai bat kum juru lamba jong utarwaru ya gajing bom jikon ban ai ya ta ki bange ba ki ba ko ngu ya ka hukum ka jong kane ka de gajing ai sngo pha ka de ka mon ka jong blei pa na peneng chamon ba ka we ka men sem ka ba koror kan jotno lani kan chulong leno kata gajing ka jong ki kata gajing bom jikot ka de gajing ai sngo pha ka de gajing terwa ka jong blei ka bon ai haden jaga jing pen lamba kasnam ka jong trai jingi uji sukris kain kiba kumno ngilaban kli kiban yo ya kan ga jing ka bom jikot ka tin ka jong blai ka gospel jong yanis kalang balai ga khat ka khan reu bo baro ubange hau wonom jot shu handreun yo ya ga jing bom jikot ki parangai hangding shai kam shimla don kanu ga jing ya pher kanu no ga jing jet ka ba ya pen ya kerpang ya namenta kitu ki ban yo ya ga jing ka bom jikot handrei kala ban long ban no mano handrei tangba ki dei ban long ki ba ko ngu ki ba dang ya ga ji kai jong ka tin ka jong blai ka tin ka jong blai ka kren shai kum taru ka ta ga jing lada kam don ki jing le kalong ka bayam haladihi ka shitiu jakob kalanong ka ba ar kat khat ka khan yo ombaro ki balange kinyo ya ta ga jing bom jikot dei tang kita ki ba suma ya ki hukum ki balang ka kten ka jong blai ka jinge ka jong ki ka dei ban pau harangkat ki jing le ka bang hirang hagni ka perthei ka mot kata ka dei ka jinglong jing ka man la ka sngi tikum ta ga jing bom jikot ka khot yangi sha ga jing sumar sha ga jing long ga jing jongi ka ba ka kten ga jong blai ka kwa yangi bangin pensisya ya ga ta ga jing ka bangi don tang hotulai jingi uci sukris pan yo ye ni ga jing bom jikot ka bible ka kran shai bangi dai ban bret no ye ki ga bang jado yin bret no ye ki ga baren yin bret no ye ga jing mut brai jongi ki bai ba dei dur ba kambon ka bu khoi ka jong blai kaktin ka jong blai kadawa ye ka jing ka jongi kata kalong ping don ka jing ka bokhui ka jilong sngur ka jilong hok ha ka jilong jing bat habaro kaktin ka jong blai ka ong tila da kakti jong me lani ka kjat jong me ka penthut ya me to no ya ka to brat no ru na me ka khambha ya me balip sut ko nikan riang shaga jing ban ye kabayo artli kikti ni artli kikjan bat ban bread ya me hagading bom jikon bat lada ka khman chang me ka penthot ya me to khlaw no ye ka to bread no ru na me ka khambha ya me balip sot shka jing tang ka we ka khman ban ye kabayo artli khman ban bread ya me hagadu jok jing ka gospel jong Matius kala nong ka ba khat phra ka khat ka ba phra bat ka khandai ka jing sumar ya ka kten ka jong blai ka penlong yangi ki ba hok ki ba shisha ki ba khui ba try jing Jesus sukran shai handrei ki ba hok kin yo ya ka jing ka ba bom chikot gospel Matius kalan ka ba arfsan ka khat ka ba saw phunril ka ba mot tang kita ki ba sumar ya ki hukum ki jong blai lani ki ba kongu lani ki ba kin yo ya ka jing bom jikon lada ka jing jongi gidang yai sa hagata ka bor jika pop kan mau ki parang ke bi dalai lai ru ginom la ban yo rong ha ka hima ka jong blai habang ilong kita ki bangai ki balong ki nongbot ka jong jisu iran kam bangin bot bangin len yelade na menta ka karteng ka jong turai bangin ba ya ka dingfna ka jong jisu nam ta ka ni ka jing bom jikon namar kata ka khot yang ye shagajing IT yelade bangi dai ban klet no ya kamala de ka ba bunsin guju nyau kordor hagajing jongi hadu kata-kata kane kalong shibanta ka bangin penyo hangi ya gajing ka bom jukon ladangi klet no ya kamala de ka gospel ka jong Lukas kalong ka bakndai ka khat ka arfly ba arfsa ko ong ula ong ru ki baro lada unu no ru ubamon ban wana den janga ai bu unlen yala de ban unra elaga dingfna halakaski ban unbot yanga taba unu no ru ubamon ban pen yalaga mensem
udu no ya ka andre unu no ru uban du no el ka men sem nam ta janga uta ken un pen em ya ka dang ding is ngo thu pan yo ya ga jing em bom jikot kam dei galanti ka basuk ka jing ai ngiyo klam don kam bandalei la de ban siu daga no ga dor andre ban yo ya ga jing em ka bom jikot ngin haban siu ya ka daga dor ka bare ujisu ong andre a ka ba khem kata ka khadop a ka ba wet ru kata galanti ka ban lam shi ka ban em a kilong khndiat ru ki be shem ya ka gospel jong Matius kalong banyo kat khat ka sa prangmei kani kalong jing khot ka jing em bom jikot ka de ka jing kwa ka de ka jing thrang ba ka jing angnot ka jongi ki bangila pryang yo jisu kunong pen em ban yo ya ka tu kan mau ngin haban siu da ka dor ka bare ka bolong ka jing ai tilut ila ka jong ka jing em ka jing pendam ila de tang ka mon ka ba khui ka jong blai ka jing pangkong ngu ila de ka jing kai jo ka jing ka jong blai ka jing sumar khui ila ka jong ka jing em ka maman la ka si bat ka ta ka jing kit ka jong ya ka langkor jong ka ding fna ka jong trai jing yu Jesus Christ ka tin ka jong blai ko to pinri no ila de ha ka jing u blai da ka ba khmi her ya ka ta ka jing isen ka jong trai jing Jesus Christ u bo trai jing sha ka jing em bom ji kut kan ki prang bi ngi kan mau ya kan ba ka jing em jing ka bi rang sa hang ni ka par thai ngi rang don ha preng ka ta ka lanti jang ka jing ya mare thong ka jong ka lanti jang ka jing ya le bangin yo ya kan ka jing em ka don kam yang ka ta ngi long ban dei ban long kum ki san ngut ki thai sati ki pastan ki mal dei ba pen kre la ka jong im pnyang he ki tang sharak jong ka jing jong ban yo ya kan ka jing em bom ji kut ka ta kalong ka bangin dei bangin yai ne tao trai u blong nom prim jangi u Jesus Christ in why au blai bok pa jangi ba bneng ye ban pa ye jing su ba khra ka jang me ye ka kerteng ka ba khoi ka ba don bore ko ka bis nei ka me melong trai jangi trai ba melong sem jangi sem melong blai u ba don bor tam halor ki ai ke bar ko kra bis nei ni sungu ye ka jelam ba ki jong kat ka jang me lamba kisnge kiya ke blai no bat kumju lamba kan ke si ko krabis nei kam tame krabis nei meri musumar mer palai ngi de shibon de jing ma ke jing sa me palai ngi de jing pang ba ke jing stom ko krabis nei bat miron kat akipor ba kisenjam ke man ki jam ko krabi ba krabis nei lamba ngi ko por kam tame ila yo me ya shashkor ya ko khubor ka ktin ke jam ko krabis nei ka ba pan kan mau ya ke jing em ka ba mu chukot ka ba ngi angno aga jim jongi kum ki bangai ya rab ingi atra ya pening jingal enti ga jongi hang ni ka parthai bangilong shisha kita ki nongbot ki bangine sumar khoi ya ki ei kai borok ki ka ju ka tin ga jame knang bangila banyo ya kan ni ko bisnai anda ga jing em jongi kalawai masai bor ring ya pening jing tulon pasle ingi ka bor ko jom sim ka bing nang ya ki por boro pandap ingi ro men sim u jame ko kan rat bisnai Pato yala mingi do mensim jong me hagilanti ki por ki braksa jaga jing jingi patra ngi shanya jong ka jame ta ba ni ka por ba ki por ki braksa ru ta ka teng jong jisu unong pe ngi duai kor kor paru amen